ka sngi nyngkong ka 30 tarik Risaw 2023, kawei ka jingsawa ba pah kum ka siren kaba wan ha ki mobile phone ka la pynkyndit lut ïa ki paidbah jong ka jylla. U nongthoh khubor haba ïoh ban ïakren bad ki paidbah ki la ïathuh ba kane ka jingsawa bad pah kum ka siren kaba sawa jam ka wan ar haduh lai sien, kaba la pyntieng bad pynkyndit shikatdei eh ïa ki. Don ruh kiba dang tharai ba ka mobile phone ka la sniew. Kane ka jingsawa kaba jam kaba wan ryngkat bad ka khubor lane ka message ka dei kaba la wan lyngba ka tnat telecommunication jong ka sorkar pdeng ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka tnat National Disaster Management Authority kaba wan ha ka ktien Hindi bad Phareng. Ka dei tang ka khubor ban pyrshang ïa ki briew ba kin pynkhreh ïa lade lada jia ba wan kino kino ki jinglynshop. Shuwa ban wan ka jingsawa na ka liang ka tnat telecommunication bad National Disaster Management Authority ka la dep ban bthah lypa ïa ki paidbah ba kim dei ban tieng da kaba phah lyngba ki message. Hynrei ym lah ban len ba kane ka jingsawa ba pah kum ka siren ha ki mobile phone ka la pynkyndit bad pynpyrkhat kulmar ïa ki paidbah. This is a sample testing message sent through cell broadcasting system by Department of Telecommunication, Government of India. Please ignore this message as no action is required from your end. This message has been sent to test Pan-India Emergency Alert System being implemented by National Disaster Management Authority. It aims to enhance public safety and provide timely alerts during emergencies. Timestamp, the 30th of October 2023, 3:45 PM 41. Phi sngew long kumno? Tip nga lei ym don balance ngi. Ha? Katno sien ka shu wan? Ar sien. Nga hapoh tang don ha ayu ha stand bus. Ta kein phi long kumno, phi kyndit ne em por ba wan? Nga la tieng, nga la tieng, nga nang ong ba balei ka long kumne ba nga la tieng. Ka wan em? Ka wan. Te phi sngew long kumno? Ka wan. Nga la peit ïa dang ba long.